Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Hadin ke jingsya kem jong ki arngut kinong shong shnong jong ka malchapara ka shnong ka badon hagithan malangkona kapot bat ka jela asam na ka jingya ka ja ka balaja ha ka khat sautari ulber arjar arpulai kala pensyong seir mensim hado kata-kata ya ki paj ba jong ni ka shnong khamtam ya ki arpusan ngut ki badang syak twet hado menta hagi pulit jong ka jela asam Komisi Bentaban Aiman Sim yang kipat ba jonga ni kasnong nakaliang jonga New Trap Youth Council West Kasils District Unit rengkat lang bat kahima nonglang serdaship haka arpu pratarik ulber arjar arpulai kila hiar sya kasnong malchapara ban ya kendo ya kipat ba nongshong snong bat haga ni kasngi ki nongelam jonga hima rengkat lang bat kidkhot jonga HYC kila lum jingalang ya kipat ba Dailang baga ni ka jingyalang baga HYC bat kahima nonglang kila yo jingtip ba arfusan ngut ki nongshong shnong ki bala syak twet hagi pulit asam na ka jingja haka khat sautarik uleber arajar arfulai hadu ba kim not shu watang man syong man sa hapo shnong bat kila hap ban petri syaklau hadu khatlai singi Kumta ban ai jingya da yakini ki arfusan ngut ki brio kahima nonglang lengbau secretary jong kahima uba birbor riangtem ula ong baka hima nonglang kala rai ban yalam no yaki arpusan ngut gibriyo syaka office jong hima nonglang kabadon halang dong dai ban yada yaki khnang bakin light na kano kano ke jingja basngosi kaliang jongi ka hima nonglang hadin ka jingyo jingtip na kanika sinong malchapra akaba kiladon kajing le jubor na kaliang jongka sarkar Asam lengbaki polis jongka buku police station balawan kem jubor ya ki arngut kibreu nang ta labu kerteng ki arsan ngut kiban kem yaki hanrai ka basngop pla na kaliang jongi ke hima kalongba kajingwat jingwan ben kem yaki ki arsan ngut ndai porsin kiban baik permit Teka penlong yakin ki arsan ngut ki haban sa syak tau mentalak khatlai singi. Te ngila ajing tip yakane syak saudisi jongi bat ngila ajing thoro ban yo jing kren bot chief minister bot home minister hanrai hadu menta kimpat le ai. Te nakaliang jongi tum ki hima ngila rai menta ban namar ka jing bha bat ka jing yada yakin ki arsan ngut ngenra sya office jong ki hima halang nong dai bakin long save bakin long Yada yaki ban ya kaba im syaklau kum kimrat kimreng namar kidai kibriu. Tengis ngotho ba namar ka jing sting, ka jing le mena jong ka sarkar MDA R kaba R ya kibriu kibasa hangne ha ka ki kan borda nagaliang jongi ngiha ban sim hale jong ka ki ban yada yaki nang bakin light na kanu ka jing ka banwan ha ka jing em jong ki hadin nang ne ya ki kam ki jam ngin sa ajing tho sa sarkar in lai budin biang hadu katno kilale na banta ban yadai ki briu jongki te kata kadai ka ba ngi na kaliang jong hima nonglang srisep ngi le nadu kani ka sngi habangi yo I kali jongki khmat ikini ngi down ka jing sonsen ai te dai na ka daw ngi le shem kani ka rai ha ka jing salok lang bat sirdar bat ki khat jong istid darbar in ra no yaki neki apsan ngot sa headquarter jongki hima ka bade hapo lang nong dai Hadin kabangiyo jingtip baki perlok garu di basa hak di kasnong kabangiyo snguru bakadon ka jing ya kenat lah pedang ki perlok garu ki badan hang ni berkawai kalong pasusi ba hadin ka jing sya pengat no hak asam hadin ke MOU ke jong kunrat sangma ka ba layalam dasar kar MDA te hadin ka ni ka MOU kani kasnong malchapara ka hap no hak asam Bat hadin ke jing hap no asam ngi nakasis pak praying tang kumbalai san ying ki mon ya kata ban le cha asam hendai nyuk laying pat ki kwa bakin don be jam khalaya te nakaliang jungi yuan hang ni mentang yu ke jing sokya sha kebangi lap dol jungi khmat hadin kebangi lalik ya keren berdisi bat nakaliang ki bor jong ka an ki ong kampadade ka bahe
rengilau lap mentala jongki khmat ba arngut kibru ki pelok garu ni gila sya kemno gila don sya tulis jong asam nanta kumba arsan ngut egi udah sya tuet mentagi don klau kumba khat lai sngi kumba lai tu udah bu berber belong sekretari jong himanong lang naga yang jongi ni keren syah yang por kan ni jing sedang ke jongi ban yak hadin ke election ngimtip kata ke jing syak skor ni ke jing syak skor jong sarkar hai ke jing kwa ke jongi kum begini perlo garu ki kwa ban wan phai yang ha mekle yang ngiru ni kersan yang kata kum bagai himaru yang kata bat la ngijop ni rem kani kale de ke senjam bagi sedang ya kata nam ta ke jing yelek ke jongi ni keren syah ta ke bang ni keren syah hang ni bah ke sarkar kumbang UI ba katuk negi political party ki ong ba hadin ke ba lagi job bagi election kinuan rak ban review ya ka MOU tiga ni ketika lat ya pi ba fin keren ya kata ke ba pila keren report election ban ngiru in budin ya kata balada nagle nyung pi bidang sngau hi ba kata ka west ka sil jungi kala du kumpa khat arli ki sinong ke ba kentup ya ka sinong bahap apa jong kahi manong lang kapaken thup ya kasnong nam tarabari wagri rangsong borsum gorojan damrang barkum juru kani kasnong hamalang sarguri nanta kani mal syapara bat hiwai di kasnong ki bakat atli kasnong ki bahap apa jong kahi mangi kwa bakan mon phai biang kumbangi long mensua kumbangi hap bagi manong lang hadu mentangi hap kata bila dah sarkar kam sengap ingin saya perkat pada hima ki gi senjam bagi dia lek harakat kini kisnong gi bala penengat asam bala sarkar ka syak skor lek se kan sakut no ke jing ekun rela dah sarkar kam syak skor lek se ki jing ek nang ni syakmat